Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kawai ka Longkmie nong India kala Shah keno bakala tu iki Tiar ki bakot hado shilaksh phajar tingka naga target store ha US. Kani ka Longkmie menta kadang don hapo ka jing token ki pulit. Karkum ki khubor bele alum long baki nong ap kani ka dukan kila don ka jing subas niu ya kani ka brieu namar baka don hapo ka dukan hado kumbah niu kenta hak bakila pentip ha ki bor pulit. Ki pulit kila suba baka ni ka Longkmie kala tu iki mar ki bakot hado khatlai spa US dollar na kati ka dukan. Hagadur ki bala sapryang lai i bagi nong ap jong kana ka dukan kilo yatho bagi yu i kani ka Longkmie bakala yat sharum shaneng hapo ka dukan hadu hanyo kanta ai bat kala shim ki Tiar bat le men le pet phone bat ka persyang ban mi na kati ka dukan klem da sio. Kani ka Longkmie nong India kala terwa ban sio kini ki Tiar bakala shim bat persyang ban ekran bat ki pulit hak bakala pan map bat yatho bakam day na US. Hadian bala dapat banyak yaki dor jong ki Tiar bakala shim ki pulit kila rakno eka ban shim jengkeli. Karkum kadur ki kani ka Longkmie kan syak dan kuna hendai kan hap ban siu ya ka kuna balabu. Kajingle jong kani ka Longkmie kala penle ranya kari India barok kawai hak baki babon kinong kentho haki social media kila penpau kajing ngole ranya kajingle jong kai kani ka kam shabar kari kumjuru lami kajing kentho halor kajing jele ki bawan buhai shnong be an ha US.